16 pan ngai khlei nam ta jongphi ke man pala bi chunga which is sotna pe ni channel ke chingi linti blank way to heaven but ki batu kersan ru lingba jing twai lingba comment ke jongphi ke jing kersan ke jongphi kana pen klan susu yangi bangi kumno ke bangi nang la ni ka ba inang tray susu ya lane ka bangi nang ora susu nang sam susu ke ten ke jong play bat ka ba daka jing kersan ke jongphi ublei ru nangi on punan kam ya ke jim ke jongi ublei nangi sai bo yangi ru ka bangi nang la gen ya ka ba inang la tray khamba susu nam ta ka puram ke jong play te nangyay kersan ke jing dwai ke jongphi nangyay kersan lingba comment ke jongphi nangyay kersan ke jing kersan ke jongphi kalong ka bor nam ta jongi but ni kerparu ipi but pinang yai kersan porabor na koi ka por pat but nang yai comments nang yai jimut na kaliang ka jong phiru lane ke ka ba na kaliang ka jong phiru ka ba phi ka dang duna lane ke ka ba fission na kaliang ka jong phi ka ba mbiang lane ke ka na kaliang ka jong phi ka ba fikwa sapang kijing hikai na ka clean ki jong le sapang ki ai pa ro te pila ya ka ba finish comment lam te pila min pentip te nang ba nginyo bat ken ya kata na kata ban pen bha susu ha ka bai de bat ken ki shakri jong ni ka ministry ki jongi te kumta nangyay kersan na ka jing kersan ki jong phi ni dan kam hai ki jing kersan ki jong phi la ka de ki jing dwai la ka de ha ki no ki ni bentar ro ni dan kam ya ke jing kerma go jong phi na kam ta kan ka ministry ke jongi to ha ni ka por munta nia shaplang bet bet na ka tin ke jong bai ke ba ka tin jong bai ka dan pan kran na kam ta jongi ha ni ka por ko munta namal kumni ki breu ni dan sibun ki jing dawa na ublei kumni ki breu ni dan sibun ki jing thlang ki sibun ki jing angnot ki jongi na ublei ban ni ki breu ni dan sibun ki ki baro iba ni kwa na ublei ka ba ublei unle ya ha ka chim ki jongi kidan ki brei ki ba pang ki ba kwa i jing khia kidan ki brei ki ba duk ki ba kwa ya ka jing bet jing biang kidan ki brei ki ba songsi ki kwa i jing kman ya ka jing tengan kidan ki brei kum ta la ka jong ka ka jing kwa ka jongi te ya ka ta ka jing kwa ka jongi ru ni borobor ni ju pentip ru sa ublei borobor ni duai ru sa ublei mat ka borobor ni pan ru na ublei ai kata ngadun kam kata le kata yarap yang kata teter ni ju duai no sha ublei but kadiru yang i bangi ngin duai kadiru ingi bangi ngin pan nama ka tin jobli ko ong pan te on sa ai kadiru ka bangi ngin pan te pila ju perkat em pila ju clean em pat yala die bak e pat ka ba ublei kwa na ka jim ke chongpi ke e pat kin ka ba ublei kwa na ka jim ke chongpi ni dan sibun ki jing kwa jongi ni dan sibun ki jing dawa ki jongi ki samla ki dan la ka jang ka jing kwa ka jang ki hap ki bare ki dan la ka jang ka jing kwa ki rang ba ki lang mi ki dan la ka jang ka jing kwa wal khoi ni dan la ka jang ka jing kwa te pitip em ba ublei ru udani ya ka jing kwa na ka jing im ka jongpi udan ba ublei kwa ai na ka jing im ka jongpi ni barabor ni pan na ublei ye ki ki jing dan kam ki jingi bat ni yo ya kata amen ublei umju kentai ublei ai ro ya kata te hande ke pat ka ba ublei upan nangi hato ngila ju clean em yala dia pat hato ngila ai ne em ani ngila le ne em ya kata ka ba ublei dawa na ka jim ke jong ani ka ba ublei pan na ka jim ke jong ka jingkli ka long ha ka ni ka por lo ta ublei kwa ayu na ka jim ke jong ublei upan ayu nangi hato ublei upan ya ka spa ka pho hato ublei upan ya ka jing nang jing start hato ublei upan ya ka buram ka jonga ka jongpi ni ublei kwa ayu ka bible ka bu ka jingkli ka ublei kwa ayu nangi ublei kwa ayu kadang ka jing kwa ka ba ublei ukmi nang ka khat ka jong un bat upai shagani ka perthai nakasam ka ba nakasam ka ba khasaw ka khat ka ba ningkong bat ka ba ala ong ya kata ba ublei ujuma asut naga khat ke jong u bat upai shaki brio ki dan em ki ba wat ya ki ba shampang ye tin ke jong u bat ki ba le jimut ani ki ba ya ki ba phai shu bat ki ba pen bet ya di borobor ki ba ya ki ba ko mu i kani ka diga por to ka jingkli ka banga kwa ban bu akani ka por ta ublei upan nangi ayu pat min ai ke ka ba ublei kwa
tu nya pet nak krin ke jong blai ke ba krin jong blai ke kran nak ta ha kata ka benta ke ba ublai kwa ke ba ublai dawa nangan api bat ayu pat ngin ai she ublai bat kumno pat ngin ai she ublai namar ba ngin long ki brei ke bat thuli ai ngim dan ublai jungi umpa ka spa jungi umpa ka phong umpa ka nan ka buram ba jungi umpa ke yang ke sem ke kali umpa ande ublai kwa ke ka ba ublai dawa nak ka cim ka jan Wat kata ro fitip nem kadai bet dak ji yarap ko jong ublai ba ublai pa ban yarap ipi ha kata ka bentar dei ka bang ba daladi ngin la ngin la dei ublai pa ban yarap yang ni ba ngin la kin bangin ai ya kata ka ba ublai wa nak ji tu nya pet bet nak tin ka jong ublai nak kitab Deuteronomy nak lang ba shipo nak fat ba khaat ke ba ko ba yang tu ke heading lang ba ublai wa ayu name to tu nya pulai ka tin jom ko ang ni mentang ko Israel utrai ba ublai jome kwa ayu name kani gadi ki chingkli ka mentang ko Israel utrai ba ublai jome kwa ayu name ko kani gadi ki chingkli nam ta jonga jongpi nam ta jongi we shimen kani gadi ki chingkli ka ba ublai kuli ka tin jom ka kran nam ta jongi ko ublai kwa ayu nang ka pai ka ba ublai kwa tang ba men shap tieng ya utrai ba ublai jome kata dei ke jingkwa ba ningkong ka jong ublai tang ba men shap tieng ya utrai ba ublai jong me ublai jungi umka ban sule ban le don bor tande ublai jungi umka ngi shap tieng ba ulong ba klan bor kam dei kum ta andai ka bible kai thu engi bangi hap so thu shapang ka jing shap tieng ke dei ke jing shap tieng Kipun kibre ki soto bakla nama kajing shapting ka thobe haba dan kajing shapting ko mo salanda jo kajing shapting ka dan begitu pensitam wa nama lada kum subur ngala kumle kana no kambar snia mat ki kmi ki pa tingi shapting paling ngi shapting nam tang sutep maki ka dan kajing pensitam yangi ka dan be kajing maham dan ka dan be kajing jing pensitam kata di ka dan be kada ke ba mo hendrai how blai kam long kumta how blai kam long kumta Handrai how blai ka jing shapting ka jungi ya oblai kam dei ka jing pensitam ka jing shapting ka jungi ya oblai ka dei ka jing start ka jing shempang ong ka tin ka jong blai ka probab lunang bading kong ka khat pa nyau ka kren ya kata ka jing shapting ka long ka jing sedang jong ka jing shempang ka jing shapting ya oblai ka long ka jing sedang jong ka jing tip eki baro ka jing shapting ka long ka jing start baik ka bible ka ong ta ublai ko tang begin shapting habang ni shapting kemod ni habang ni dan ke shapting ya ublai ko ai ke jing stand nam ke jing shapting ke jing ya ublai ka dan ke jing start ha ke jing shapting ya ublai ka dan ke jing start te ndai bun per ki break kim sotu yang ni ka contain shapting ki shimbet ba ka ha salanda jaga jing shapting ka dan be ke ai ke jing pensitam amdai kum ta ndai salanda jaga jing shapting ke jing shapting ke jing ya ublai ka dan ke jing start balai la kum ta habang ngi shapting ya kaktin ke job ngi kongo kemud kam di kebang ngi shapting bangi la laptop habang ngi shapting bang ngi pendem ngi penrit ya la di hikmat ke jong blai barabor ngi pen kongo ya la di hikmat jong blai barabor te ngi yo ya ka jing start ngi yo ngi soto ngi shampang ya ke ba kaktin jong blai kakun ke ba ublai uhikai ya ka jim budi ngi yo ba soto ba ngi yo ban pudiang habang ngim shapting kemud habang ngim pendem ya la di hikmat ke jongu kumno ngin sotu e ka tin ke jong kumno ngin sotu habang ngim pendam yala dia khmat jong ngiran kam ge bangin pendam yala dia khmat jong ngin kam ban pendret yala dia khmat jong ban ngiran kam barabol ban shaskor ke e ba ublai ukuran kata ka dei ke jing shapting ka dei ba ngi pen ko ngo yala dia khmat ke jong le kam dei ka ba ke jing shapting ka dei ba tang namar bangin la ke e ba ublai ukun shitam kam dei kum ta kajing shapting ka thau ya kajing pun ko ngu ka jungi ya ublai jadi pendam ka jungi hakmat ka jong le nama ublai ko long ba khrau bat kajing khrau ju ka bangin la ban thau ada ublai umon ban shitam kam ka ba ublai unai tang su kran tang sa persan kelakut ande ublai jungi jumpa ban shitam ni no ina ru ande ublai ko ai ya kajing ai ba khrau ko jong ni ba uji sukus de ngidan kam ya ka bangin penret ya la de ngin pendam ya la de bangidan kam ban phai so ke da ka donor pro da ka bangi berat no ya kata kacing hanga manga danga baro ngi berat no kita baro bangidan kam ban wan hajan ublai da ka jing khli kata ka de kacing shakti ya ublai de
habang shifting you play wa jing shifting ke jing sedang jong jing start jing sang jong jing shifting ki bri ki shifting you play nama habang pi shifting you play pinum le ka pop pi shifting you play pinum perkat phang ka pop pi shifting you play pinum le ke ki ba persya you play ba pi shifting you play pi barabot pin pendam pin ko ngo ya de macam pin pendam barabot ka sam ka banding kong ka ba ar ka kren ya kata ka jing som ha ju ka hukum tra ka hukum tra sinya si upar kata ka de jing shifting you play bagi shifting you play ka sinya si ni aya ka por ka jing sya play to ka ba ar pat ka angkum no bat ba men ya ha ka lenti ka jong u barok bagi ni ya ha ka lenti ka jong u barok kata ka ba ublei ukwa bangin niat ha kalenti ke jugu kai kata kalenti ke jugu ka dei bangin bud iki kundon ke jugu barok ngin bud iki an ki hukum ke jugu barok ngin sumar iki an ki hukum ke jugu barok bat ngin bud barabor ya ke ba u ulah keran bat hikai ya ke ci ke jongi na uji su ongang along kalenti kebumut ngidan kamban bud yu jisu ngidan kamban kongo ketin jongo ngidan kamban le ya ke ba u hikai ya ke ci ke jongi kebun ngim de bangin phai no na ka jong hikai ju shaka wei pat ka jing hikai jong kan ka perthai na shaki wei pat ke jing ki jong kan ka perthai ki jong umpaman na ngidan kamban bud ya u jisu kris ha ka ci na ba dei tang u bolong ta kalenti banyalam sya oke ulong kalenti kebanyalam Yesus ke jing ini dan kamban bud yu nawat i ka propa ko ba khasaw khot ba khatar ko angkum no ko ang dan kalenti i ko ma ka bet ya ubreu ndai ka ba kut chungka ko lam ka jingya de de kata kalenti ka ba ki breu ni perkhat dala de ba ni jet dala de kata kalenti ka ba nga kumno bangan le kan kalenti ka ba de yang kan kalenti ka lang ba bet yang kan kalenti ka lang ba bhai yang ndai kam long kum ta habang ka ba kut pa coba ta kalenti ang kaktin ito. Te kumtang idan kamban bisa hai ladi bang idan kamban ban awat banyak ban ti banyak ban yit bahaya ladi. Jo ngiyat kalenti ka bang te. Nama dan tang kawai kalenti ban kata dari tang uci sukris ban yalam ini syaga jingin. Ban dan tang kawai kalenti ban kata dari kalenti jong kapok ka banyak banyak khat ini. Na uble sunam maju. Hendak uble kuat bangin buat bangin yat ha kalenti ke jong kata kadai bangin buat iki an iki kondon ke jong ba baik kebalai ba ko angum no bat ba min i ya u bat min syakri ya utrai ba ublai jomai dalaka donut bara ba dalaka min sem barok min i bat min syakri umat ublai kwa ayu muka ka spa apo jongi muka bangin trei ka kam ka ba khya ublai kwa i ta bangin i ya u bat bangin syakri u dapat download dekat mesin baru nama ublai uwa kita nong mana ublai kita shisha angkat tin ke jong ublai ublai uwa kita nong mana ublai kita shisha kita mana hak mesin ke jing shisha ublai uang tang bamin iya nga bermain syakri yang dapat download dekat mesin baru kibun kibriu ki syakri ya ublai hendak kim syakri ya ublai dapat download dekat mesin baru kata kam dai kata ke jing kwa ke jong ublai ukwa buat uwa kita kan nong mana ublai kita shisha kita mana ya ublai nak download nak mensim ke chongki nadu ka durot nadu ka mensim ke chongki ka bible ko ang no naga gospel jong marcos naga no khat adu khat ba life ho ko ang no ko ang ba men i ya utrai ba oblai jom naga mensim baro naga download baro naga jimu jup khat baro ba naga bor baro kana ke diga ba oblai kwa ko bumul baro khat min ai be sha oblai abangi ai ti sha oblai ya ki baro ha ka jim ke jogi anda bisa ke ikut ba ublai somha haki ki ba kenja do ublai somha ki ba kenja mensim na do ka donot ki ba khoi ki champi nakta jeremia ong na kalunang ba at ndar ko ba khalai ko ki wa dengan ka donot baro pinshem ki wa dengan ka donot baro nama haka gospel marches kalunang ba san ko ba pra khandai ka ong kum non ka ong ba so kita ki ba khoi ka donot nam kini iya ublai Kalau ngikut ke donut ke kut ke baik kaya dari buat kamon ke jong play ngini i ya play kata ka ba play kwa ka connection jong play buat jong ina ke donut kam ni tang na ka ngap suntul kam ni tang na sabar ni ka di na ke donut ke jong kan ni ka ba play kwa nam ta jong a jong pi de kan ni ka jingkli ha ni ka jan men ta kan ni ka jingkli ha ni ka pon ta hatu
phi shifting ni em ya uplay phi pendet phi pendem em khabat jong uplay hato phi yan em phi ko ngo em phi bun em ya u Jesus Christ ki ji kai ki Jesus Christ para to phi eat em ya uplay naka download baro naka mensim baro naka jimun jum khat ju phi baro naka bo jong phi baro ba phi shakri ni em ya u na naka download ki jong phi baro na u Jesus o kini ki break ki wan tang la brimyang center bat ki pura mingan naka download ka jong ki jingai no ublay kwa ya ka download ka jong ki ki baro ka bangin na na ka download ka khoi ka jong na ka mensim ka jong kata ka dei ka ba ublay kwa na kam ta chi em ka jong phi te kum ta ko ki para bi jong ublay kwa ba pinnang ban yalap ublay kwa ba pinlong pinnang ki ban ruai ublay kwa ba phi la phi don ki jing la em le ublay kwa ni phi ba phi don ka download ka ba khoi phi don ka download ka ba khoi aba phi don ya ka download ka ba khoi ublay hikai kin hikai ya phi ya kita ki e baro ki ba ha ka chi em ka jong phi ka ba phi don kam ki ki ba ka ba dei jong na kam ta jong phi ba ublay sa hikai sa ai bo ublay ni on kur khui pi sim ye kini ga jing kai ka tin jom le ublay dawa ai nangi kata ka dei ka bangin ngin shifting ye ublay in ya kan ti ki jong ngin e ju da ka don na ka matsin jing ublay kur khu nam ta jong phi paro tin ne duai na ai ngo eme ko pa ka ni ka pol ta ba mi ai ka ni ka tien ka ba khoi ke jom me ko ta bi ka ba ngio snow ko ta ke ka ba me dawa nangi ke ka ba me pan nangi ko ta be ta bangin shifting ye me ta bangin ya kan ti ki ja ba ta bangin e ye me da ka don na ka matsin jing paro ko ta tai ba e jang ya rap ngi ko ta ba bangin la man pendam baro ba khwat jom me bangin la man bo ye me ko ta bangin la man e ye me na ko don ka matsin jing paro ko ta ka tai kur khu ma me ya ka ni ka khu bor ka jom me ko ta khanta ba le ki matsin ki jom me ko ta ki ba diang ya ka ko ta ba ngangit kam ko ta ba kandan ke e ka ba ma me ko ta men le ko ta ki ji tai kur khu ma me ka ni ka pol ko ta ba ngada doi ka idea tang sam ko ta ka ni ka pol sa paro na doi ka ka teng ji Jesus ko ba no jing na ta se ba ma